Ha ka jingïalehkai CONCACAF Gold Cup hapdeng ka Mexico pyrshah ïa ka Suriname. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Mexico ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Suriname da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Mexico la ïoh ban thep lyngba u Montes ha ka minit kaba 57 bad ha ka minit kaba 63. Bad lyngba kane ka jingjop ka Mexico ka la ïoh ban rung lypa sha ka quarter final. Ha ka jingïalehkai FIFA Club World Cup hapdeng ka Palmeiras pyrshah ïa ka Al Ahly. Ha kane ka jingïalehkai ka Palmeiras ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Al Ahly da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Palmeiras la ïoh ban thep nyngkong ha ka minit kaba 49 lyngba ka own goal, bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep ha ka minit kaba 59 lyngba u Lopez. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Pachuca pyrshah ïa ka RB Salzburg. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka RB Salzburg kaba dei ka club na Germany ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Pachuca kaba dei ka club na Mexico da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Al Ain pyrshah ïa ka Juventus. Ha kane ka jingïalehkai ka Juventus ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Al Ain kaba dei ka club na ka ri UAE haduh 5 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u Kolo Muani bad u Conceição ki la ïoh ban thep mar ar gol na ka bynta ka Juventus. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Seattle Sounders pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Ha kane ka jingïalehkai ka Atletico Madrid ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 11 lyngba u Barrios. Bad ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 47 ka Atletico Madrid ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar lyngba u Witsel. Hynrei ha ka minit kaba 50 ka Seattle Sounders ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong jong ka lyngba u Rusnak. Bad tang hadien 5 minit kata ha ka minit kaba 55 ka Atletico Madrid ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba lai lyngba u Barrios. Bad kane ka dei ruh ka gol kaba ar jong u ha kane ka jingïalehkai. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai ka Atletico Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Seattle Sounders da 3 la 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Inter Miami pyrshah ïa ka Porto. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Porto ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 8 lyngba ka penalty ba la kynjat da u Omorodion. Bad dei lyngba kane ka shi gol ka Porto ka tam ha ka kylla step da 1 gol la 0. Haba phai pat sha ka kylla miet ka Inter Miami ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid tang hadien 2 minit ba la sdang ka kylla miet kata ha ka minit kaba 47 lyngba u Segovia. Bad tang hadien 7 minit kata ha ka minit kaba 54 lyngba ka free kick u rangïalehkai ba kynsai ka Inter Miami u Lionel Messi, ka Inter Miami ka la ïoh ban thep ïa ka gol pyntam. Bad dei lyngba kine ki ar gol ka kynhun ïalehkai jong u Lionel Messi ka Inter Miami ka la lah ban pynlem ïa ka club na dewbah Europe ka Porto da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Inter Miami ka dang don jingkyrmen ban ïoh rung sha ka round of 16.